ban Paul ni ban ong kani kapor kalong ba sobha ban saphriang ya kani ka kubur ban saphriang ya kani ka link jong kani ka video ban saphriang ya kani ka video sya ki bahayeng bahasam sya ki hinman ki para sya ki marjan ki marpa ki jongpi marbalai nga ong kumta hawaj kajing sya kalong ba umduna syu ya kasan ruteli la keren balai awareness sabi debet kani ka benta Hendai ke basau lingok kalong ba wat hadu kini kisngiru kidang don ki barang ngop hi habakum kini. Pat ke bakam sngau lengok susu kalong ba kidai ki samla ki ba long well educated ru ki bangop hakum kini. Kidai ki samla ki badang penkrek banyele ke PhD kidai samla ki badang pulih ka postgraduate te teng-teng haba ki phun yang ki panjing rap ha bede kini ke benta teng-teng ngala kom mai ki teng-teng ngala kom kren dak tin ki ba kam khoru ki nomor beli namar ba kenang bakin sotu buat pen peskor. Tenrei wat la kataru janman kasngi ki don bet ki ba wan pen sngau lani ki ba wan komplain ha bay rebet kan ya. Bat kati kaju hi ka jingji henrei kini ki scammer lani kini ki fraud ki pen pher tangkum no kar kom approach joki. Kar kom approach joki don ki ba ki le da ki fake account ki le men text le samla le kran iet kum tu ha bakut ki ong bang idei ki pareng idei na Italy idei na France idei na Amerika idei na London bat ni pa ep ka gift nata hakata ka package jong ka gift don ka pisah daki $1,000 don ka share pat kem ta terter ka bakum ka taru ki samla jongi bat nganget ba kane dei tang ki samla don ki long kemiru don ki long keparu ki bangat ha ka bakum kane te nakalian jonga ngathat ban hikai ban batai kajuh. Normally kini ki scammer sisin makila ong makiban pa ka gift day. Kin ong epi ban litap pisa en sapoi ka gift. Te la phim litap phim entertain ru makikin pen ma epi ki ong ba kani ka pakai chompi la don hangning in pa police epi. In pa wan kem ki briew jong ka an. In pa wan de ki custom. Tambah kam judon ka bakom kata. Ki briew jong ipat hajing lui ha ki jing ting. Are ki kuslai jingmut penban ya kata don le iwe ikong bafun nga na lor bangala batai iong kong wat nget kani kamdei ka basisha kani kadei ka ba lamler kani kadei ka kamthok jong ki fraud ki scammer dei hiru pharang udei uni khar bangla nangni na po India hi ki bawan rung bi anya po India pat ki dei ru ki nong India ki jingya don ketilang ki dei ki khardot ki kharpoi ai kataru tang phun pendik yang ngajin arsin laisin hana ba ula bernyam man pak pulit kumta habang ngadep ong ba wat ngai ti kong ik kum kan ni kataru tang artatin hi tang fun si fun yang ngadu haka wei ke skiling ngaladem ngong kong beli phim don jabieng ne phim sotu habang la ong wat ngai wat si wat ngai ya kum kan ni ngaladep hikai ru i ong kong ong ya taki briew ki bawan tek sepi ong pan ba pak gift ki pak kumta ong ya ki ba pak tak polis ong ba nganga di police officer ngadep hikai ru kataru kimpai dem ta singa yo biang kenika ya wei ka message ka ba i wei i long kami i pha sanga i kren kum ni ta ka taw ka pen kan mau nga ba nga thaj ban jubab si jubab man i wei pe i wei ki khun samla ni ki long kami long kapa ki bangop hakum ki ni ki scammer dei nga snau ban ong ba thaj ban jubab ye pi wei hadin i wei nga snau ban ong ba kani ka video jonga ka dei ka jubab ye borok lang kadi ka video jonga kadi ka jubab ye borok lang bat sobhan na ya khapnap lani na ya long selfish ban pet lani ban tip tang el di henry share lang seki wei bat namar ba kani kala ban je ye pi kala ban je perlok chompi kala ban je bahayeng chompi la sai la si sngiru khanang bakin long ki ba start bat ki ba pet ngor bat ki ba pikir nang ni sekmat pen saphriang ya kani ka kubur wait ini kong iwan message ngayong hello good afternoon ba ngadon kam jingirap na pi sepang kani ka kubur hatu ngamtip ka dei sisane dei ka kubur thok kata ka dei ka ba ikwa ban verify dan ikwa ban klar ban yo jing sai habi dei bikan ni tinga sultanat bat ini kong nomor ba at least haswa ba in ngop ban pha ki pisa dakilak lani ki hajar ilawan keli jingmut swananga te ringa so ban ong e piba ngan lakat no kan ban respon iwe hadin iwe nama taki spangut daki hajar ngut ki bangop te ai ba kan ka video ka bangap kran ha kan ka por
lakadai kaba jrong ne kaba lingkuat ru sobha pen saphriang khanang ba yo jing hikai lang ki wei ru namar ba ngaru ngan nomla ban su respond be personal ya man iwei pe iwei kat ki ba wan phone bat wan message yang ba ya dei bat kanika issue pe ikwa ban pan jing sai namar ba uniu fraud hang ne la thok kum ne halo mrs so and so ngan pen pau kerteng mo ngan su ang no so and so I want to inform you that we will send the police to arrest you if you don't reply today. We are trying to help you, but you are not serious. Because of that, your relative who sent you this, that's why we want to help you because he is a foreigner. He is begging us to wait for some time because you are poor woman. But now I understand you are not serious. Pios ngau hatu kata kajing nang jong kini ki fraud ki skamar ban penbit. Pios ngau hi ba yu ong makong ngi pentip sapi bangin pak polis ban arrest sapi. Lada Phim jubab. Lada Phim respon ya ki. Namar ngi yarap ya pi. Hana ba? Nginsan. Ya kata ka give. Hana ba namar pi dei ka briew ka long kmie lani ka briew ka baduk. Ngitip hidai ke beduk tak ada orang isen yang pi ka gift ka package hana kata ka package don ka share don kat no dollar yong nyau hajar nyau po hajar dollar nilai po hajar dollar yong tila kena hapisa indi tila dai taki paulak jandap kurur te henry snap kata ka jing penbit jong kini ki fraud ki skama ki berngam ban ai polis pawan polis tila dai ki bru ki ba jam jabieng dai ki bru ki ba bit hang ta kan kila sungop kat kiba kin saong ba pin yok kmie tu ka gift kamut phihap siu pisa kata so pin yok kmie tu ka gift kamut phihap siu pisa kin ong ba phihap siu pisa la kumnu ru nengkong san hajar hadin da pisen san hajar kin ong sashipau nda pila sen shipau kin saong arpau nda la sen arpau kin ong san pau don lagi long kmie kiba bit ba biang kiba kamruspa kiba la bread kaya ka pisa jin da ki san shipau lak ru hadu kata tinamar kata ngasau ban ong ba hawat kini kis kama kila ban approach kila ban atak yang ngap dia pi hak bun rukum ko mga batay pi mene don kiba atak da ka ba kilong perlok swa kile samla nataki akum ba ong ba pa give kumta ki tenda Phim pa bat kin sa berngam ya pi kin sa ong pi kile ATM menta ba pin confirm tambah sisin ba pila lit ATM le hapor ba pak maki kemud lakut sundang nang chong ip namar kata husiar pikir be careful ban lat na kanika tersim chong kini ki scammer ki fraud kemong ip ngathat ban jubab personal iwei ai ba kanika video ka jing hikai kan dei ka jubab ya borolang wating wat artatin haba ki ong man pak polis pi jubab kalai ki ong ngadai police officer nanti ki ong bapi bagi pak gift ong ba haba pipi don ka gift lada dei ba ngadon ka pisa ban siu ta ka gift kemut kam dei sukin ka gift ka dei ka bangala thet kin dan le ayu chu ta ka gift ta ka dau ban pendujat ke ni skamar de debit ka jing start bat ka jabieng ka ba manga bat mapihi ni dei ban pendon kam bangin susah penbet lan ngi susah pengop hakini ki skamar lada tang don hi ki bangop hadin ba kanika video jonga ngalak pelat mentakasni nakaliang jonga ngan suang baje pila tapi wan fun biang enga baje dei bat kanika isu kajing ngat kita ki fraud ki scammer lani kajing ong ban I give lani ban I pisa ban lit patap pisa ngan suang pi dalilai ru mat ong pi yang abang di briew basarong tambah sorry nganom la ban responsa mo habaye dei bat kanika isu sakawai ru kini kena samla jongi don ki briew ki ba kular aikam hangta pan pisa tep pisa kita ki briew jongi ru ki bet hi kilit ai ka pisa bun ba don le ki kar hana don we briew le ubangala budin phamanta lajan yok full information chpang jong ukular hana ban ai kam kita ki kar khana plywood station berniru nata don ki ba kular ban ai kam ki post office te nakaliang jong empat kwa kini ti gide ki khasi hi kiba kular ban ai kam mo dena kalian jonga ngala don hakalis la don ka proof la don ki evidence kiba biang tambah ngampat kwa ban flash pajba bat shop dengan flash pajba
mentah ngadang ya lek kumno ban yok bat ban yok kem yaki te ai ba kini ki khun samla ki jongi ki long kmi ki long pa ba phinom ngop shu ha kini ki fraud ki scammer ki ba kular ban ai gift na kita ki phareng na kita ki egi namar kim dei hiru ki phareng ki dei khardot ki kharlali shani nata yakini ki samla jongi ki ba shakular ai kam cleaner ai kam pion ai kam kita ki factory ai kam kita ki kam security ki egi apa ki pan pisa na pi dei wat mlin ban ai pisai ki apa ki kular ai kam lada pidon ya ke pisa ban ai te belei hap ai kelar ma pi kanong wat kam lani unong wat kam yaki nong ai kam kata kadai ke banga kwa ban penkut hakani kapor bat sasisin ai bakane ka video pen saphriang namar kadai ka jubab namar ngathat ban jubab personal man iwei pe iwei hadin ba wan phone la wan text ba ya debit kanika bentala ni ka subject tang katahi ka banga kwa ban kren lani kwa ban ong hakani kapor kublai sibun